Hagadilla jongi ngiladon shibun baha kijing nadu balak hang ya kadiang nadu balak hang yo do yong bat kham tam nadu balawan dan shop ka covid bat nang ta kita kijing duk kijing kerdu kita ki jing bom biang bom yo kam yo jam kijing bom biang ka kai ka pateng bat kata kala mi kijing ut kijing nam kijing lanyar kat shabapai kiba shu ya thu khana bet ba ki takirap kiriang ro kim long shu hi kita ki misteri kita ki driver kali pen ong tang ki belai ut tang ki jing Henry kabang akwa ban ya sambat phi hang ni nga ding ke basyong ha ki jaka ki ba ni kalai mer ka ki bun bah ki we ki jai ben rio kabang don ya kata ka departmental store kabang ki nong thiet ha kata ka dukan jonga ki dei tang ki we ki jai ben rio ki bang idang la ban nyo kita ki khasi jongi ki la ban thiet tang ar phau lai phau yeng kata kamu dah kasih sengi hendak kita kharte ong batang kita khar kui dek benrui bubun bah namal bah ibun kini ki office ni bun kini ki jakasong kini ki nepali ki bahagan ni kathain re sok klur hagan ni ka meteorological office hakini ki bank engi dan ka nika dispensary dan ka nika jaka puli padar takamot kide ki ba ni bun bah ki jai ben rio kamot nang la ban nyu kita ki khasi wan thiet ding thiet na kata ka dukan jonga balada de bi kan thiet ding thiet ki khasi le ta ka dukan jonga la de ban khang na du man no den re ta ka ding don jong kita ki we ki jai ben rio kata ka dukan jonga ka long ka bayat ba bat nang tapan habangi phai syakathan pulu syakathan jalu para kathain laj mkhara akalaban kanong mensong karenja kita kiyo kide ki ba shongshit hadu kata-kata ki ba yo ibe ki brio ki shumar resmat maresting idon kita ki brio ki ba shong that ha kita ki dukan ki brio shayang len tenrei ha ki than khasi jongi pat la sha ut shanam shupet ki dukan shu thali lot kata ka ba dakajing wan jong ka vpp pat nasdang ban jo i biang ya kata jing bun upat khasi nam jutip hiru ba kata ka ban riu jongi ngim ju yo issue kata ka ban riu jongi bang ya bun ka no namar shumi tang ha ni surok ru de ki we ki ban riu na poi madkhola tang poi harel bong ya ke than jalu para ya the ka than lenti lumding jeri tang yo issue ye kita ki khasi jongi tang la ban yo tidak kajing wan jong ka VPP pan ni sedang ban yo i pleng ni dang bun pat hadu kat nia ni kata kadong kajing he man sim yung pleng ni sedang ban yo i ba ngala ju ai ki episode ki bangi lek tong tang na kata kaja katong ka bangi data na kadat ka peru ngim yo asu namar buki lalong tribe ki we ki jai ben rio tenang tapan ha kata kajing yo i ya kata kajing wanra iba adan ya kajing tali kita ben rio hangta ka ai men sim bapleng ladangim don shu ka ben rio jongi ngin sa sha be shnong kata ka de bangi sngo be kumbang sha be shnong bangi phat hi namar ngi haban phat hi bangim la shu bangin thiet ya kita ki jaka social namar ba ngim kot bor namar bangi ngi de ki ben rio ki ba ni shubyang tang na thamai henry ondal poi ki pateng ki jongi ngim nang shu bangin ki ngin ksat namar kita ki pateng jongi ki la ayangi kita ki nong kenti ki ba ki la penbu ayangi bangin shabit ya biang bangin bam bangin pongjan pongnep bat bangin shuyo ka school henry ngim dan ba de kata ka jing hikai bakum nu bangin penjar ya ka business
Nangi syudan bitang kumnu bangin ri kita kinong kenti. But we are hi nangi las dang bantip ba ngin syong school bangin yo ki kam ki jam. Lat nang tahi ngim nang hi bangin penjari kamai kaji kumbalong ki weki dai ben riu namar ba ki weki dai ben riu ki dai ki ba yo i cengai ba kapateng ka ka ba ap ki ba lamat lupa ki jing ngipat ki kasi ngi dai ki ba yo suk ngim so thu ta ka lenti ka ba kita khar ki yad dan nan ta ka daw ka jingwan jong ka BPP ka de ka bala ai men sim yangi baro ha ka de ben riu jongi bangi las dang sungusngan biang bangi yo i bangi dang ya bun pat kat ne ya bat kata ka de ka ba iba adan ilawan ra ya kata ka jing teli ha ka de ben riu jongi ba ni tang jo utau nong yalam ubandang nang banwan lum wan lang yangi mangi ni kendu para mangi Henry ke ka babakalapat kapa iba adan pat menta iba la jo ban long khali ya ka district council ila de ban long uba jai jai ila de ban long uba yo i jengai ila de ban long uta uba yo ase ka kedan ka bah khamah jorong nama mentai dang long khali tang ya district council de ide ban ap shua ba in yo ya ka bor ha ka MLA kanang ba in la ba in te la kam ya ki ba menta ba ai kita kish phau tli ki mat ki ba ka sarkar ka dei ban le ila dei ban ap ba in da yo ya ka bor hau arajar afu phara ba in sapen Rai kam ya kita kimat ki baka sarkar kam simpat lale ka ba ibu kijing dawa menta ha katakan riu tarik. Henry mentapat ila kerke noa. Ila tenru shuaya barro kita ki hanong kondong ki bangalayo i kawai hadin kawai. Nampak la ban ong baro to lesi lajan baro kita kisi malai kita ki himalang rin kita ki himanong sken kita ki maulenong kita ki balik karong kita ki khajana taksim sorat kisi melim sakita kirang basnong ilalek kendang lut kita baro bat mata kapendu bono kensan penban bat wat mangaru ngadi kebelan no mensim bahana mangampat detip kani ke sarkar kadi ke belah tri bah hadu kat no namar ba ngalap pensyai bangam dei ka priu ka ba ju don haka political field nampat dadan jingtip kata ka sarkar kadi ke tri bah ne ka bom simla tri bah ru ngam jupat bot dien baro sikata bat ngadi ke priu balawan hakani karan sandi tang bang itu ya iba aden den rei ningkong ngadu mensim himanga ya iba aden namar ba ilai tenru kerke ya kis iem bat ya kirang ba shenong bat ba kata ka kular ka jong i ka ba i ong ba kan dawan ka BPP ha ka bor kan sa pendu no kita kikiet ki ba pen kiu dor ya kita ki marbam mardi bat ka ba jelai kita ki ba jela ki ba yo trading license Henry menta onda ilawan hi ba adan ru om simpat yo i kanu kata ka jing pendu bor ya kita kiba ila kular. Tika kata kaba ila le kerki bat kalami penban kani kajing rai jong i ba onwan ra kata ka jing ya tuit pat ba ha sekretariat. Tika kata kaba ngangam pedeng bat ngakwa ban pensyai ya iba aden ba ide ban treasure hem da kata ka bor kajing start ka jong i kat ka ba ila la ka bor ngi ki pat ba ngi pet daki khmat namar kani ka sarkar ka de ka bangi yo i daki khmat kani ka sarkar kam de ka ba khallo kalau dep siu kat ya takaram jong ko yam ro kam jupat pensyai kasya thu bitang kita kikam ki bakan penpai Henry kam simya thu bakal ada penkuit kat ya takaram kabala pelat yangi na katakaran karem na kajingdu bo na ka central government
Timenta kani ka sarkar kadai ka balapan kuit ya karam jar mat makalayo asibun ba daki hajar kelur kibangim pat juyo asngo ha kataka long renyeng jonga ngampat juyo asngo ban ong bakata ka sarkar Meghalaya kalayo ya kataka hajar kelur naka central government hendai kadai kani ka sarkar balapan kuit ya karam mat ba kalayo shibun kijing mantoi naka central government mat mentar lele kelanang pen kre asyusyu ba kendangwan poi shibun ba kita ki hajar kelur na ka bentaban tayak kipat kajela namar ba ngila long try ya kadambat bangila penlat luit ya kataka asam ru na kataka jing penleran jong ke Meghalaya ba shimlala ban siu manu ya katakaram tat hadu ondalawan kaneka sarkar MDA tang katahi ngakwa ban ai mensim ya iba aden ma in nang treasure hem ba in ya da kalenti ka ba kani sarkar ka trai jarjar iba aden do in sapoi hi ha kata ka kadan nada ya da kalenti ka ba ngi kipat ba ngi pet daki kman kubli shibun ya pi baro akiba ya isha ashkor man lagas ngi ta kiding kran ki jonga namar ngam juwan hang ni ban ai kita kajing kersian kerpang yano nga ai mensim tangkum no ba kin wan ra kataka baha kamiat na kabenta kajela jongi barok wahi